parari ba e jonga. Ka program man ki bat. Bonsen kadai ka basilay. Da ki jingkli jong pi. Te menta ka kinti. Ngala perkhat banle da ka eika ba kamper. Sya yanga bangan bu jingkli no ya pi. Te tu ngap ha yakini ki jingkli mo. Mano uta ne kata kanong India. Ki balayo ya ka takmak siar shimet ka baningkong haka Olympics. Haka jat jingile kai ayu baka India klayo khur bun tam ki takma Olympics. Unong yele kai ayu ublayo bun tam ki takma Olympics. Paralok ba pimdon kam banpa yaki jubab sanga. Henrei lada pi jubab yaki jingkli haka quiz kabayedei bat ka Olympics ha MyGov pin sayo bon kli ki busket. Kidon bon jat ki jingkli haka quiz Road to Tokyo kabadon ha MyGov. Let cakatai ke website pin sayo yaki jingkli ki bayedei bat ka rukom yakun Olympics jong ka India haki por balalej bat kumno ka India ka pinkre yalade ban ya aireng haka Tokyo Olympics. Pin yo jingtip na ka binta yalade simet bat daya to lem yakata haki weiru. Nga kintu yapi baro ban yesim binta hakatay ka jing yakop quiz. Paralok baro habang yakren sepang ka Tokyo Olympics. Omdan bala ban klet yaka kerteng jong unong yele akai batibit kari umil khasing. Dang kindiat singi menchua uknyang corona ulak kni no yaka jing im jong u na pedeng jongi. Haka por ba udon ha hospital ngala yo yaka lat ban yakren bat u. Ngala ong ye u ba udai u bala mikmat yaka India haka Tokyo Olympics house nem sihajar khandai spa Andrew Pusau. Te minta ka kinti kat ba kinong yele akai ke India ki pinkre ban let Tokyo na ka binta ka Olympics. Udai ban pinklan yaka minsim kinong yele akai bat pinchit rehem yaki daga kubor jong u. Umil khasing ulas ngawsyo minsim hadu kata-kata ba wat hapedeng ke jingsitom ba udon ula kubur ban le yakata. Pinban ka bok kamsim ailat satya yau. Ngadang kenmau yakapor ba uwan surat house nem arhajar khatsau. Ngila play yaka night marathon. Ngadas ngawyo minsim sibun. Kat ba ngadang yakren bat u haba ula yatu yaki ki belaja haka jing im jong u. Bat ula kren ru sibun halor ka sports. Baro ngitip ba umil khasing bat ka yeng kasem jong u baro kawai. Kadai ka ba IT lut haka sports. Bat kadai ka jing sarong jong ka India. Paralok baro haba kisap ki pong ka minsim IT lut ka jingbo thong bat minsim yele kai ki wan lang haju kala ban pinlong ya u ne kanong yele kai u klur ne ka klur ka balado ha ka jingshai. Haka ne ka ri jongi ki babon na kinong yele kai ki wan na kisinong kitaw bat kisor ki barit. Ka kinhun nong yele kai ha India ka ban let mi ikmat sa Tokyo ka kintup ya bon kirang bat kitay yele kai ki bawan na kisinong ki barit. Bat pindas ngawsyo minsim sibun lada pitip ya ka jing im jongki. Lada pila juyo ngaw sapang u Pravin Jadav. Te pila ban ngaw tu ba u Pravin ulapoi sa kane ka limpung hadin sibun ki jing tenju ki ba ulamat hakalinti ya jong u. U Pravin Jadav udai unong song senong jong ka wei kanong rit ka bahap hapo Satara District jong ka Maharashtra. Udai uwei na kinong siat khnam ki betibit jong kari. Ka kami bar kupa jong u. Kidei ki bakamai te ka kambelas ngi. Bat minta ukhon jong ki un yo ban lej sa Tokyo ban yakun haka limpung Olympics haka sin ka beningkong Kadai ka jing sarong omtang na ka benta ki kami ki pa jong u. Henrei yangi baro. Kumjuru don sakaway kanong yele akay ka bakerteng neha goyal. Kaneha kadai ka way na kidukot jong ka kinhon yele akay hockey ki kintay
ka ban lej mi khmat sha Tokyo ka kme bat ki hinmen para jongka ki trei haka karkhana shna cycle ban kirshan ya ka yeng ka sem kumbalong ka neha ka jingim jong ka Dipika Kumari ru kalong ka badap di ki jing suda ukpa jong ka Dipika udei ubanya auto rickshaw bat ka kme jong kapat kadai ka nos minta ka Dipika kadai ka kentei ka ba marway na India ka ban mikmat yakari haka jing yakop siat khnam ngi ai kublei kit bok kit riang yaka Dipika kabala julong teng ka ladu haka perthei haka rinsan siat khnam paralok baro wat ladangi kieu katnu ru haka jingim ka thmei na ka bangiwan kalong haka do ka snam jongi ka jingkemen ka baslei na ka jingyo jingjob kawan hadin jong sibun ba ki jingyele ki nongyele ka jongi kilamat ye sibun ki jingtinju hakapor jinglong khna namar bon naki kimyo yakalat ka babyang wat la kata kila penlet jingbut betriang hakathong ka bakibu ka jingim jong ka Priyanka Goswami na Muzaffarnagar Uttar Pradesh ru ka ai jinghikai sibun yengi ukpa jong ka Priyanka udei ubasubut bos bat kum ka khna arit ka Priyanka ka itenat yakapla baki nong job ki juyo kata kala penlong yaka ban yasim benta haka jing yakop yat state haka takapor bat minta kala klalong ka champion ka bakraw u Shivpal Singh ubayasim benta haka javelin throw udai ubalong try na Banaras barok siyeng kila juyedan benta haka ni ka jingele kai javelin throw ukpa jong u umama bat u hunmen jong u kidei ki betbet bha haka javelin throw ka mensiam yele ka jong u Chirag Shetty bat u Satwik Sairaj ru kalong ka ba ai mensiam bha dangshen u pae jong u Chirag ulayap namar ka corona u Satwik ulayo corona positive how ni usnem balala what happening jong kini ki jing baro arngut kim sim lano mensiam henrei kila treshitom bat penkre bhai ladi naka binta ban lek yakun haka jing yakop tiet badminton men's doubles hat Tokyo Olympics ngakwa ban pin itu epi saya uweipat unong yele kai ubakerteng Manish Kaushik ubadei naka sunong Bhiwani ha Haryana u Manish Kaushik udei ubami naka longyeng longsem ka barep baryang katba udang trailing kha haki por jinglong khna ujus ngautenat banyakura bat minta ula shem yakalenti saka Tokyo ban yakun boxing kadon sakawai kanong yele kai ka bekerteng ka CA Bhavani Devi ka Bhavani kadai ka betebet bha haka talan wan ka long try na Chennai bat ka deiru ka fencer ka baningkong na India ban yorung saka jingyakun Olympics ngalaju yo pule teng baka kme jong ka Bhavani klalej bu benda yala ka jong ka kser ka ksa ban pendap pisa na ka binta ban yo pinbit pinbiang ya ka jing hikai pintibit jong ka Bhavani paralog baro kidon sibun ba ki kerteng ki bakumaki henrei hakane ka program man ki bat minta kasngi ngala yo lat banjer kerteng tang kindiat ngut naki man la u ne kanong yele kai kidon la ki jong ki khana shem jing hakalinti ya jong ki banjam saprang kila treshi tom sibun bat minta ka kinti kim lech tang na ka binta yaladi shimet henrei na ka binta kari baro kawai kini kinong yele kai kikit ya ka kamram ban ra ya ka burom jong kari bat ban job ya ka mensim jong ki brio namar kata nga kintu ya pi ki parari baro ban ompen kya jingmut yaki henrei ban kirshan daka mensim bat jingmut jing perkhat balaj luj khnang bangin la ban kintiu shu ya ka mensim yele kai jongki baro phila ban kit bok kit ruyang ya kinong yele kai haka social media #cheer4india lada phila ban le shu khambha nalor kata wat tingkai ban le yaka
Ngin ya kersan lang baro ya kinong ile ka jongi kiban le cha Tokyo. Cheer for India, cheer for India, cheer for India. Ko parari ba iet, ka jing kun jong baro kinong chong sunong kari, persya yo kenyang jing pang corona kadang yat menta. Haka jing kun jongi, ngila yo ru sibun ki jing job, da ka baya trailang. Dang kindiat sengi menchua, kari jongi, kalale ya ka ka baklempoi perkat. Las dang ya ka weipat ka benta, ban ai jing hikai pensngoto, bat jing ai tika, haka arpu iterik ujilio. Bat haka tei ka ju hi ka sengi, kari kala tau rekod, da ka ba ai ya ka tika, sa palat prapun riu lak ngut kibriu, haka shisngi. Katei ka jing bun, kata ka jing ai tika, da ka sorkar India, kataru haka shisngi. La dehok hi ban rung hakimat kubor ki bakongsan. Paralok, shisna menchua ka jingkli ka bedon hakmat jong baro kadei. Lanungin yo ya ka vaksin. Minta ngila ai da ka vaksin made in India saki paulak ngut kibriu klem da don kam siu pisah. Kata kadei ka bor baklan jong ka India ka batmai. Paralok, manla u ne ka nong chong snong kidei ban yo ya ka ne ka tika. Ngi don kam ban yai persang klem song thaj. Bon teli ki seng ki riu pau khmat bat ki riu simet kila wan sakmat ban weng ya ka jing artatien halor ka jing treikam jong ka dawai tika. Yangin yelet menta ka sengi saka wei ka snong ban keli na ki briu sapang ka tika. Ngin let saka snong Dularia jong ka Betul district jong ka Madhya Pradesh. Ngalayo banya kren bat u Rajesh Hirawe ubadai na ka gram panchayat Dularia Bhimpur block. Ngala keli na u sapang kalong kaman jong uknyang corona haka snong jong u menta. U Rajesh ulayatu baya menta hi kampat dalong kabajur hadu kata-kata. Ngala keli ya ka jinghe jong ka snong bat hadu kanu kidon kinong chong snong baro. Uong bakidon sauspa anriu pu arngut kinong chong snong bat laispa lai pu arngut kintei hakatei ka snong. U Rajesh ulayatu yanga ba umpat sim ya ketika namar ke jing ngos ir jong u namar ke jing mi jong ki kubor ki babon haka social media. Uong babon na kinong chong snong ki dap na ke jing ngau artatien ban sim tika. Ngala ong yu ba umdei ban ngos ir namar ba palat laipuai klur ngut ki briu hakeleng kari kila dep ai tika. Ngala ya tu ru hu ba wat ime jonga ibala jandap sispa snem ilayo baro artli kitika COVID. Ngala pensairu ba ka jingbam pediang ya ketika kala ban bu iladi bat yaki weiru haka jingma ka bakrau. Ngala betha yu Rajesh ba un penpreang jing skotu sepang ka dawai tika haki paranong chong snong baro. Menta ki porlei kadon ka radio ka TV ki ba ai shibun ki kubor badon kam. Kamlong ka ba ban ai jing hikai pat ba. Ki don ru shibun teli ki snong hakathan nong kendong ki bladep ai tika lut baro. Haka snong weyan ka bahap apo Bandespura district jong ka Kashmir. Sispa na ka sispa ki belakot karta ban ai tika kila dep yo lut. Baro ki beladap kat prasnem karata seneng. Kila dep sim ya kadawai tika. Ki don ru salai teli ki snong hanagalan ki beladap kenjo sakatong ban ai tika ya baro ki beladap kat prasnem karata seneng. Ngala yo ru ya kalat ban ya kren bat ukisori lal durve ubadai na kejo ka snong bat u Rajesh. Ngala ya tu ya u bangla dep ya kren bat u Rajesh. Hakaba ula pensngau ya kejing artatien bat kejing bom sengau tu jong u sapang kadawai tika. U kisori lal u ong bakidon bon ki bahayeng hasem jong u ki bana Maharashtra ki ba penpreng ya kubor hamsaya ba bon ki briu ki kempang hadien bayo tika. Namar kata bon kim tre ban sim ya ketika. Ngala bo jingkeli ya u la kita ki briu ki sngeu ne ki yalap baka corona kalaja. Ulaya tu hanga ba uwan na katany riulum bat ka jings ir ka kloy bahaban bat.
Hadien bangalapin sengotu bahaya u Kishorilal, u pediang ye kita kilat jing sumar, badon kam ban pikir, kum ke jingpong ye kimas, ke jingsat keti manla kapor, ke jing ya paji para breu, bat ya ke jingdon kam ban siem ya ketika. Ngalak keli ya u Kishorilal, kum no u ai jing hikai ye ki pajba. La u hikai ye ki, ne u hap lang, ha ke jinget ya kita ki kubor hamsaya. Hadien baulas ngaus kem, bat syai ke jingmut jing perkat. Ula kular baun sa ajing ngautu lem sa kiwei halor ke jingdon kam ban ai tika bat mauru unsa lej ban sim tika no yaladi. Ngala yatu ya hadu katno ki start sayan kila tresitom klem sange ban lap yakalat penmi yakatika. Ngidon kam ban chania haka jing start sayan bat nyokor ru yaki jing tresitom jong ki start sayan ki batrei klem song taj ban yo yakatika kaban yada yangi na uknyang jingpang beserkei. Kalong kabadon kam ban pelaj bat yada iladi na ki kubor ki bomdon nong rim. Ngidei ban tresitom ban weng bat pinsange sisendon ya ke jingsa priang jong ki kubor lamler halasnong bat hakiwei ki snong ru kumju. Ngala beta yu Kishorilal ban penrung kambun ki kentei haka jing persang ban pinyat ya ke jing aitika haka snong jong Namar bonsien ki breu ki kongu kloi ya ke ke baong ki kentei. Paralok baro kan sapoi kapor haka bakan sadon ke jing pule wat benya na ke benta ke pertai baro kawai halor kumno ki breu ki basong basa hakitan nong kendong jong kari India bat ki hinmen para jongi ki badai ki reulom kila penpau yala ka bor bat ke jing sngotu haka por klam. Hakitan nong kendong ki nongsong snong kila penyang ki quarantine center ki bo ki kendon terekam covid bat ki da kit kiaru ba omdei bandon manu basak tangan. Kimsim la pendu ki jingtrei halingka. Man la kasngi ka dut bat ki jhur ki jhep ki poibej saki jakasor. Man la kasnong ka pentikna ban pinbiang jingsumar yaladi bat kumju uru ki wei. Ngidei ban le ka ju haka jing ai dawai tika. Baro kinong song snong ki dei ban yo ka tika. Ka jing job da ka jing trailang ka dei ka jing yai ne haka ta ka jinglong ka babha. Namar kata ngim dei ban le thurmur habawan ki jing sha penthame. Ngi don kam ban yai ne haka jing trei ban yakun ting ban job yau knyang corona. Ko parari ba kaliur ru kalapoi haka rijongi. Habakil o ki penhap ya uslap. Kam day tang na kabenta jongi, henrei na kabenta ki longdien jongi ru kumju. Uslap upensengam ya ka kendau, bat kalong ka badon kam ban kensyaw ya ka kum ka kam sakri yala ka jongkari. Le se, pila juyo iru, pabon ki balale ya ka ne ka kam, kum ka jingkit kli yala kari. Uwei na ki balakit kia udai usachi danan bharti, ubana pauri garwal, Uttarakhand. Ubharti udai unong hikai ubala ai ka jing hikai ka babha saki pajba lingba ki kam jong Minta da ka jing trestom ka jong lala ban weng ye ka jing kurdu ka bakraw hakathan ufrekhal jong ka pauri garwal. Minchwa ki brio hakatay ka snong ki ju angnut ban yo henrei minta ki yo baro sisnem lenter. Paralok baro ka judon ka rukom le nado kipor umen barem ban kinsyaw ya ka hakilum ka baki khot ru chalkhal ki juti ya ka thliu ka bahe ban pinlang ya ka Ubharti ula pendon kam kindiat ka buj thmai haka jingterei ka jong ula yaisna ya kipung ki baret bat ki bahe namar ka jingterei stom ka jong omtang kilum ha ufrekhal ki kala jerngam henrei la laru ban weng sendon ya ka jingkerdu jong ki pajba. Pindas ngolengo ban tip ba Ubharti uladep sna palat laipo hajar teli ki pung Wat hadu kini kisngi udang beteng ya ka jingterei ka jong Paralok baro ki nongsong snong jong ka Andhar ha Bandra district jong ka UP ru kila le ya ka bakum katei ka ju ka kam. Kila jer ya ka kerteng ka bas ngotenat bha ha katei ka jingtmu jong ki. Khet ka pani, khet me,
gau kapani gau me. Halor jong katay ka jingtmu kila teye ki nur ki bahe haki jakarep ki babon jong ka senong. Dakabale kumne ka umslap kalang haki lingka bat ka ngamru sapok kendau. Minta ki temu bantung say ki dieng haki jakarep jong ki. Minta ki nongrep ki yonong barok lai ka ki dieng bat ka pisa. Ka jingtrei minat jong ki kala yonam hak keleng. Paralok dakaba ringdur yakini ki AKA ngiru ngidei ban ompensep yaka hasaudong jongi. Ngidei ban kenshaw kat bala. Dei ban pelat yakani kapor ka bakordor baka liur ka ai. Ko parari ba iet ka jingtho bakut ka ong. Nasti mulan anushadham. Kabamut amdan wat uweiru jingtho nga kapertay ubamdon ya kabor dawai hau. Kidon sibun jat ki jingtong hasaudong jongi kibalong ki dawai ki babhatam. Henrei ngimtip sepang jongki. Uparitosh ubadai uparalok na Nainital ulapa jingtho sanga halor ka jo hi kaman. Uong baulayo jingtip sepang ugiloy bat sibun pat kiwei ki dieng kibalong dawai andalawan ka corona. Uparitosh ula kentu yanga ban betha ya ki nong sengap man kibat baki day ban tip ya ki jingtong jingtep hasaudong saukun. Ngi donkam ban ri kendong yakani ke jinghikai bela ai pateng da ulong shwa manchwa. Uram lotan kushwaha ubana satana jongka Madhya Pradesh ulale yakakam kabadawa jingero da shisha. Ulate yakajaka pin inam hakaba ulalum da kispatli ki kenbat dawai bat ki simbai dakaba wanra eki na keleng kejaka. Nalor kani utungru bon ki jat johor manla usnem. Kibriu ki babon ki wan jengo yakatei ka kper jong u nakapor syakapor. Nga kentu yepi lada long kabala ban persyang ya kum kini ki jat kam. Pin yonong ru sibon. Namar kan long ke jingpin itu jong pi syakapertei yala katany lingba ki sintiu ki skut bat ki jingtung jingtep. Ko parari ba iet satang kindiat sngi nang ni sakman kata haka sitarik unaitung ngin sa rake yaka National Doctors Day. Yakatay kasngi labo ban kinmao kerpang yaka lingko sngi ka jong u doktor bat riu kraw kari u Dr. BC Rai. Ngi sngongu ya barok ki doktor namar ke jingno senyang barat ba jong ki hakapor corona. Kila syakri yangi klemper katsu yala ka jong ke jingim. Namar kata ka jing raki yaka National Doctors Day minta usnem kalong ka bakam kerpang susu. Paralok baro u Hippocrates ubadai uwei ne ki riu paukmat badan burom hakarensan jong ki dawai uong kumne. Habadon ka jing iet yaka sap ai dawai. Hangta ka donru ka jing iet yaka long briu man briu. Day daka bor jong kani ka jing iet baki doktor kilala ban ai ka jing syakri yangi. Namar kata ka longru ka badon kam bangin ai kublay ngongu bat pinslur susu yaki daka jing iet keliang nangi. Don sibun ngot kiriu pajba kibalami sakamat ban kersyani ki doktor. Ngalayo jing tip kabakum kani ka jing persyang hasri nagar. Lasdang ya kakam syakri daka liengkit nongpang hadal lek. Utarik Ahmad Patlu na Srinagar ulas dang ya katay kakam syakri namar udairu utray jong kalieng. Mauhi yaladi simet ulamat ya kajing yakun COVID-19. Bat day kani kabala pensilor u ban sedang daka ambulance service. Hakatay kasnong ki pinonkam daka tay kalieng ban ay ki jing penbenapat ba ki bedonkam ban yakun persya yaka COVID-19. Paralok baro an rakiru yaka Chartered Accountant Day haka jo kasngi bat ka Doctors Day haka sitarik unaitung. Kendiat senemen chua ngalapan yaki Chartered Accountant jongkari na kabinta ka Indian Audit Firm haka rinsan jongka perthai kum ka jing as ngobha. Minta ngakwa ban pinken mau yaki yakani. Ki Chartered Accountant ki la ban sim yaka binta terekam ka bakongsan ban wanra yaka terei ka kata ka basyai
hakayo kakot. Nga ay kublay kitbok kitruyang ya baro ki chartered accountant bat ya ki yeng kisem jongki. Ko parari ba ka jingya kun corona jongki India ka donru ya ka ka balong tempang halade. Man la u ne ka nong song snong kila le yala ka jong ka kamram hakani ka jingya kun. Ngala juyay ong ya kani man kapor hakaman ki ban. Henrei donru ki briu ki ba ujor ba omsim lakren than sapang kani ka man. Baro ki briu laki day ki nong tray bank ki nong hikai ki nong khayi baret ne ki batray haki dukan ki nong de madan ki nong aphira ne ki batray haki yengdang kalis kalong shisha ka bajrong bat baro kila pendep yala ka jong ka kamram. Ki nong penya chnong ne sorkar kila idon benta haki jingtray ki babun jaj. Paralok baro le se pila juyo sngauteng ya ka kerteng jong u Guru Prasad Mohapatra. Ubadai u Secretary haka Sorkar India. Menta hakani ka program Man Ki Baat nga kwa banyathu kindiat chapang jong u. U Guru Prasad ulangat ha uknyang corona bat ulasya sumar ha hospital. Wat lakata udang pendap hi yala ka jong ka kam syakri na hospital. Utray med labat sngi ban yo penkiu ya ka jing penmi oksigen bat ka oksigen kan poi saki jaka bakendong tam jongkari. Hakaway kalyang uhab ban kit kia yala ka kam bat hakaway pat kalyang ka jing sya klia hakilat pathai kubor. Ulayakun habaro kilyang henrei omsim la sange ka jing trei wat hapadeng ka jing sitom. Wat lada ong yu Guru Prasad ban pinsting no ilade hakapor sitom. Tre ban koongu pinban ularung jubor ban yadon benta haka video conference ban yata ay halor kamat oksigen. Udas ngaw kuslay hadu kata-kata yala ki jong ki parari. Ulayay penbek yaki jingdon kam baper ban pintikina bagi brio badan kam baro ki yo yaka oksigen. Kalong ka ka bas ngaw si sibun bakari jongi kaladu no ya uniu syakri ubakraw. U corona ulakni no ya unangi. Dangdon sibun ki weipat ki brio ki bangi klem yo ban yakren. Ka jingbut perking jongi ya ki kendon COVID-19 bar ka jingsim ya ketika kadai ka jing ai burom jongi ya ki bakum kitei ki brio. Parari bait kabas ngotna tam sapang ka Man Ki Baat kalong baki bun ki jingno senyang jong pi ban ya ki jonga. Ngala yo ya ka wei ka jingtho haka MyGov da utiru ar Guru Prasad ubana Chennai. Pin ngotnat ya ka ka ba ulatho. Ulayatu ba udai unong sengap batista jong ka program Man Ki Baat. Menta ngan yatu api ya ka ka ba ulatho. Ula ong kumni. Man ba pikiran sapang ka Tamil Nadu ka jingkwa sengap jonga kanang jur. Pila jukren sapang ka jingkraw jonga ketin Tamil bat kalariti ki Tamil. Ki jingle kemen Tamil bat ki jaka bakongsan ha Tamil Nadu. U Guru Prasad ulatho susu haka Man Ki Baat ngalaju ong sapang ki jingle bakraw jong ki breu ke Tamil Nadu la bunsin. Ani ngan ong sapang ke jing jong pi na ka binta ka tiruk kural bat ka jing sngaw buram jong pi na ka binta u tiru valuver. Nakani ka daw ngalapin kre ya ka ebook da ka babu lang haju ya ka ka ba pilakren sapang ka Tamil Nadu haka Man Ki Baat. Sngaw bahaban ong sapang kani ka ebook bat ban pelat ya ka haka namo app kublay shibun. Ngala pule ya kani ka siti u Guru Prasad sapi. Guru Prasad ngasngaw kumen ban yo pule ya kani ka jingtho jong pi. Menta pila ban tho sa shisla hakani ka ebook jong pi. Nan Tamilakala charaktin periye arrogant. Nan ulgat laye palmayana Tamil Molian periye arrogant. Kila bandan ki jing bakla hakarukom keno henrei ka jing persang jonga bat ka jing jonga kin omduna. Naka benta kitu ki bomdei ki Tamil ngakwa banyathu epi ya ka ka bangalaong ha Guru Prasad. Ngadei ubas ngotenat bha ya ka lariti ki Tamil ka ketien ka barim tam ha ka perthei. Paralok
Man kinong India kidei ban yaro bat ngosarong yakani kaktien barimtam hakaperthei kabadei na kari jongi. Ngas ngosarong bha na kabinta kaktien Tamil. Guru Prasad kani kajing persang jongpi kan ay kajing yo i betemai hanga. Habang akren hakaman kibat ngakren hakarukom besuk bha. Ngamsim latip bakaniru kan don bentalang. Haba pila lumlang ki eiki berim. Ngamsim la puli tangsisen. Henrei arsien. Guru Prasad ngansa upload yakani kakot jongpi hakanamu app. Nga ai kublai yepi yaki wei ki jing persang jongpi. Para riba menta kasngi ngi yakren Jepang ki jing bat jing dana ka corona. Ngila yakren ru yaki babun ki jing job jongkari bat ki brio jongka. Sakawei ka kabu ka bakrau ka don hangi. Ka khatsan tarik unailar kalajan. Ka jing le ekmen bakrau jong ki jing yo lat luoj ba nyopsan snem kadai ka jing aimen siem bakrau yangi. Tungin nang ban na kabinta kari. Ka khana sepang ka jing lat luoj kadai ka khana jong kitu ki bala pai la ka jing na kabinta kari. Ngihap ban pinlong yakani ka por hadin ka jing yele lat luoj. Ka khana jong kitu ki ba na kabinta kari. Ka jingbut jongi kadai ban long ka India hakmat Man kirai jongi kidei bandon ya ka nongrim ka India hakmat Paralok haka jingle ekmen Amrit Mahotsav kari kala buru yaki babun ki thong. Kum ka bakin mau yaki riu yele la luoj. Yaka history badon jinge dei bat ki. Dei ban pin ki Pin sakin mau bahaka man ki bat ngalak kintu yaki samla ban wat benya ban tho yaka history jong ka jing yele la luoj. Ka jing temu kalong baki sab jong ki samla ki dei ban pau. Ki rukom perkat ki samla ki jingmut bawan na ki samla ki dei ban pau. Ki samla ki dei ban tho dakabor batemai. Ngas ngokmen ban yoi bahai ipor balingkot palat arajar steng ki samla kila mi sekmat ban le yakane kakam. Paralok yakatma jong ka spasnem bakat kendai bat arpau la juya kren bha. Henrei ka deipat ka jingkmen baki samla ki balakha ha ka spasnem ba arpuwei. Ki paralok samla kila sim ya ka binta ba hakman ban yato chapang ka jingyele la luoj jong ka spasnem bakat kendai bat arpau hakmat ki brio. Kini ki brio baro kila pa ya baro ki jingtip syaka MyGov. Kini ki brio kin tho chapang ka jingyele la luoj hakijat kitien baper jongkari. Kum ka Hindi, English, Tamil, Kannada, Bangla, Telugu, Marathi, Malayalam, bat Gujarati. Don ki balum jingtip sepang ki jaka hasaudong jongki, bat ki jingedei baki don bat ka jingele la luoj. Kat badon ki batho ki kot halor ki riu yele la luoj badai ki riu lom. Kabalong ka jingsdang ka babha. Nga kerpat ipi baro ban yaso haka Amrit Mahotsav haka no rukom. Kalong ka kabu yangi bangi saki ya ka jingdap nyopsan snem ka jingyo lajluj. Na markata ondang ya kendu biang haka man kibat ngin saya kren sepang kiwei ki jing lekmen na ka binta ka Amrit Mahotsav. Sumar yala ka jingkot jingkya. Bud ya ki kendon ban yada na ka corona bat ya chaprang daki jing persang batemai. Penne ya kamen sim trei. Daki ni ki jing kublai sibun.